Tementang in yok banyak sedang no ikini kejeng sikri jungi ublay. Hakini kejan miet. Kabalai ke program jong ke him festival. Kabah ke jeseng semla ke penkre. Kum ke way nek program. Haka jing rakhi. Ya ke youth week bar ke youth sunday. Ngis kem. Kadai kejeng ilam ke jau ublay. Wada pedeng si babun ki jing bagi jing penuit. Henry ke jeseng semla kelala ban penyat kini program kumne kum bagalong hagaba hagani kejanmien ngenyo ya kawai nak program kebalong ka him festival bakum ki para bengai ki lang po ke balang baro baki kun semla jong balang ngenyo banyak kemen lang hagani ka jingrakhi hagani ka youth week bat youth sunday lingba jong ni ka program ka him festival. Bagin sedang no ia kini kejing sikri jungi ublay. Bagin persengau kendiat nak ketien kejung ublay. Nak sam ke bah sispa kintien ke ongkum ni. Tu yakin ut sutenat yau try pi ke perthai baro. Tu sakri yau try dah kejing kemen. Tu wan nak mat jung u dah kejing ruai. Tu tip bau try ulong ublay. Long ma u bla thau yang ni bat ngilong ki jung u. Ngilong ki briu jung u. Bat kilang berot ke jaga pelang jong u. Turung jaga kerdop jong u. Bat ke jing aingu. Bat sya ke pelau jong u da ke jing yaro. Tu aingu ya u. Bat tukur ku ya ke kerteng jong u. Nabau trai ulong babha. Ke jing isen ay jong u ke nek bom jukut. Bat ke jing sisya jong u. Pateng la pateng ben riu. Nyes no lang ke jing ruai ke bat riu spa arpenyo. Bat hadin ke ni ke jing ruai. Nakerpat i mestar risan skem thaba in subha ban puli nak ketin kejong belai bat ban duai. Bertetap tang jeng kelan nakut Jakut Kapenta me yang ida kijing Sngaupa Usoi tan tim jing dum utrai ton Bolot Kejoi ku samla Kejoi ku samla Kejoi ku samla Katma usim jing dum kar hempa menta Kejoi ku samla Abatem rau yang ida jing lin basnim Kin mau bangim rơi vân su sakut hang ta In ya thu a u chi su baun kersew Kejoi ku samla Kejoi ku samla Kejoi ku samla Katma usim jing dum kar hempa menta Kejoi ku samla Don pun ki kamban trena maru kenrai Kum joru namal jing it baca ingkna Ya palang ruka don kambaca Yai wat Kejoi ku samla Kejoi ku samla
hem pa menta ke joy ku sam la tao ni por chuan pendem chublei mà cái chừng đuôi mình phải ngô gặt tu gặt đi nè tiền cái trong play pila văn xem nó có spalionis kalau nama khác nhau cái dekat bani kong ter cùng dụ ru này cái Isaiah sau pulai cái dekat bani kong ter bat nang baar sik tesulni kalau nang baar cái dekat bani kong ter kentin ibu angkum ni yakini ki ai ru Jisu lah keren bat lah kemit lagi kemat siapa nang bawa orang kupa kata kapor kalaja tu pendan buram yu khun jong mi bawa tau khun ru nyok pendan buram ya mi kumba mi la ai hu kabor halor kadok baro bayi kita baro ki ba mi la ai hu un ai haki kajing embom jukut kani ti kalong kajing embom jukut bakin yo itu ya mi ublei ubasisha tang mami hi bat ya Jisu Kris ya uba mela pha ngala pendan buram ya mi ha ka perthei ngala pendap ya kata kekam ya ka ba mela ai ha nga bangan le ti menta ku kpa tu pendan buram mami nga lem bat maladi da kata ka buram ka bangala don bat mi mensiwa balalong ka perthei ngal pen pau ya ka kerteng jong mi kita ki briu ki ba mela ai ha nga na ka perthei ki jong mi ki lalong ti mela ai ki ha nga bat kila sumar hektin jong mi minta ke tip baki e baro ke ba mela ai hanga kalong nami namar kita kekitin ke ba mela ai hanga ngala ai ti haki kite kila pediang bat kitip sisya bang lami no nami bat kila yanget balapha mami hanga nganga duai namta jongki ngam duai nang menta kata ka perthei ndrei nang menta kitu ke ba mela ai hanga naba kilong ki jong mi ki baro ki jonga kilong ki jong meru bat ki ru ki jong mi kilong ki jonga ru te la pendan buram yanga haki te ngam don syu akata ka perthei hindrai kini ki don akata ka perthei ngati ngan sawan hami ku pa bakhui turu pin em yaki haka kerteng jomi haki ba mela ai hanga bakin yo long si teli kumbanga ngalong menba ngaladon lembat ki ngala sumar ki haka kerteng jomi ya kita ke bemela ai hanga ngalari kendong bat omdon balajot no na ki hindrei tang utau khun ka jingjot ba nyok pendap ya ka jing tho hindrei minta ngan sawan hami bat ngakeren ni gini ki eru ha kata ka perthei baki la ban yo ya ka jing kemen jonga kabala pendap haki ya ta ka ktien jongmi ngala IT haki kata ka perthei ti kala syun iki nama kimlong na ka jong ka perthei kumba ngamlong na ka jong ka perthei Henry kumni uang utrai bala thau yami ku Jacob bat utau bala thau dur yami ku Israel wat shepting namar ngala sius pa yami ngala khot yami da ka kerteng melong ujonga haba milet limba ki ngangan long lem bat mi bat limba ki wa kinom telep yami haba mi ya limba ka ding men ing lemni ka thali ding kan jelia yami te ngikirpat ya phiko para bangit chipang kata ka jingwan u Jisu Kris uba utra jongi ba ka jingalang jongi hau khanang ban open khi chen ya phi na ka jingmut lemni pen khuslai ya phi lani da ka mensim ni da ka ktin ni da ka sithi kumba nangi keng kumba kata ka sngi ka jong Kris kalawan bat wat ai bu nunur un syukor phi da ka ba kumnu ru na ba kata kan omwan lemda Joshua kata ka jing phai din bat ba onyo pen pau no yu tau breu jong ka pop ukhun jong ka jingjot utau ba yelek persya bat uba pen sarong iladi persya ya baro balakhot blei lani baju mani kat hadu ba usyong hak tak tempul ublei udalek blei iladi hatu phimia ken ma ba minta ngadang don lem bat phi ngilai thu phi gini ki ai ru to ngi scam blei un kerkhun pas ngau kitin ka jong blei to ni pendam shu blei ma ka jing duai hajan jong me kopa sisisin ko trai pen pau ke jing sngongu ye me ko trai badai ke jing it ke jong me badai rimba ke jing ai ka jong me ko trai ke ba pen long yingi komni bengi long
trai Jisu be hajan jome ko trai ngawan ngamlong ru em ko trai ngalong tam khna samla ko trai ubajot ubarem ko pa atrai isne mame ko pa be pen khoi dagasna ko dor jome kham tam ko trai pedeng ni kisngi ki bangi em ablay Krisyan bor mame ko trai bing nang laban sngo thu ko trai bingin yai le e kamon ke jome bingin im ko trai kat kum umin sim ko jome prai Krisyan bor ko trai ke jeseng samla ko pa mengenang laban pen krau ye me ko trai apdeng ni kisngi ke bangi im ko pa bi kum jo e ka balang ko trai Jisu bi iki khon khna ko trai kinong yalam balang kinong yalam kinong sinsyar ke perthei bar ko wei ko trai mame ko trai menyalam men keren nu men sim ko jome apdeng ni kisngi ke bangi im ko trai nginom la ban sngo thu shu daladi ko pa me tip mi yo ilot ko trai ka wei poi ke do nut ke jongi ngi ter khong ko pa ni kisngi om yu pu ko trai ndre ngi ter khong ngi ke jing em magen jam sim ngi yeng ki sem ki jongi atrai Jisu be ngadwai ke pentip shame ko trai tu sen ret ko jer benang jong me ko trai bengin yo em ko trai kum ki khon ki jong me ko pa bi bengin chep ting ye me ko trai Jisu bi ngim tip ko trai la nu men wan ching ni perthei ko pa abangi pet iki dak ki sien la nang ye pendap ko trai ben sngo ngi do nut ki jong i trai bengin ye pen kre la ka jong ka jing em ko trai shim ko trai ka buram baro nga sheme mar me dei hok banyo ko trai Jisu bi ngaben pau ke jing sngongu e me ko trai namar melong ublei baju ngap baju sngo ke jing dwai ke jing khot kerpat ke jong aku mukhun samla ngadam ngapa ni gini baro aka kerteng ke jome Jisu banasaret minta syada bom jukut ru amen minta bat agni kepor ngisodap ke jing skokmen ya ke jing don lang jong iwei na ki kun samla jong kabalang ha kabal pshania ya kene ke program ba in penya ya kene ka hymn festival kumta ha kene ke janmit ngasko ban khotno ya imes piba paleling do in subha ban sim ya kene ke benta ke jong i ban yalam yangi ya kene ka hymn festival ngin duai ru bulai un pun kebor ya i ha ba in la ban yalam yakene kem festival daga jing yalam jong mensi am bakoi ha ka baning kong e ka pen pau ka jing sngongu ya ublei utrai kan rat mulai alam bat molodarin kat bat ngi kum ki banget ki jong uling ba kini ki sngi ki tayo ki banai hado kan ka klep mat kham tam e ka ai khu blei ya ka program committee jong jing seng samla balang mongap ka blei ibet ban penchat yang ya kanika benta panyalam ya kanika program kabadai ka hymnal praise ngashim ru ya kanika lat mangan ai kublai pi ki kon samla youth week but youth sunday pi baro but nganget scam ba kadeka youth week ka bangin charake baro shtayo kalong ka be job but kalong ka bakmen but kham tam e kalong ka buram ka bangin ai sha ublai bat ngi duai ba ublai undar kat ling ba jeng ka program ki ba pher khnang ba kane ka program jong kane ka youth week youth sunday kalong ka ba job ngin pai sha ka ketien ka jong ublai ka bangila bangin sham na ka shithi ka baning kong upol sha ki nong korin ka le nong ka ba khat saw ka de khot ka ba khat san upol uong te on sale kumdu ngan duai da ka min sem jonga ngan duai da ka jing sham phang ru ngan duai da ka jing da ka min sem ngan duai da ka jing sham phang ru ban duai da ka min sem ka mot ban duai da ka do nut ka jongi ringkat ka min sem bas kham bat kata ka long ka e ka ba upol ulakren ya ki nong koren to ai ru ba ki di ki ketien ki ba upol ulakren kan long ka ketien ka ba thau shangi ru kem ki khon samla ha ka ni ka por khnang begin ai ka buram shau ti kom ki khon samla ha ka ni ka por nge wer ri phi bangin long lai luon bangin de shim ben talang ha ka ni ka program ka di ka jingrai ya ro ya utrai ubalong hakli tam e ubadai ma u banyo ya kata ka jing ya ro lingba kani ka hymnal praise lani kata ka jing ya ro lingba ki surging rai ka ba ngin rai na ka kasi himbong
Ngin kan mau ke kitab Isaiah ka baong kita kiba up kami how try kin pentamai bor kin hair chadrong da kitap nyang kum kapukni kin mare bat kinom snow thai kin ya bat kinom snow loai kin yarwai ke jingwai ka ban riu spa arpusan bat ngin kan bot sa jingwai ka ban riu spa arpo Samla Kristan kidon kam yu Jisu hap den ki yong ba gerho kum ki puk ni kin yo pen te mai war ga kam ban tre klem ken ga do Piki samla jing e gu le keleng ban let ra to go ka hok u try jong i na mar jong u klem tai nge tren ki jong i ki don samla ching e u ble keleng ban let ra to go ka hok u try jong i na mar jong u klem tai yin tren ki shong jong i ki don kam yu Jing e jing shi sha kim don shu ki jing still ba bun zat ki la nang roi jing shai gospel ka day bad boy to yang nam ta piki samla jing u ble keleng ban let ra to go ka hok u try jong i na mar jong u klem tai ngin tren ka ri jong i ka don kam yu Jisu samla tu yeng jing e u ble keleng ban let ra to kup ka hok u try jong i na mar jong u klem tai ngin tren ka birthday ka don kam yu Jisu samla tu yeng ban le ya tu ki jan ben riu jing su shi sha ki wan ha u kin yo jing im ba da tu yeng men ta pi
Shaming ipai kung kisam langit Lord niswai jing em jong ito na ben shai ban lon jong mi ban lon jong mi Snow Paban Budyami Tu Aigin Snow Kaktin Jomi Ban Shan Yangi Akajing E Shami Atrangi Pe Ban
ka team youth Sunday jong man tau snam ka baong ha ka perthei hin rei om jong ka perthei kum ki samla gini ni porbin ki ba menta kani ka pen kan mau yangi ba hau Christ to angin yang bangin sakhi ai bangin jet yau Jisu Chris bolong dong pen im jogi ba dei tang hau bangi dei ban shania bangi dei bangin nget bangi dei ban sharai bangi dei bangin shakri tang hau ngin peteng ka di jing rai ka bahan riu spa art po art nakakot jing rai Samla hau Kristo yang jot minta kajing hiu nong pin imban pin bna kajing ai e usiu karam halor ding pra kajing imban jukut pin yo shisha long ki baklan bat kajing au try to my kaborume simba koi tru to wa yaines kem ha kajing it bat kajing du wai kager teng jong tu ban ya lap klem da ting kai Kristo yang bansaki haperteji tang ya uban shakri spapat burom baro hakito wachanya hajing soka berte wat pinbernya sharai duwai jing pen shoy ban im namar uji su to ben gloy to be cha u la jing ya le ba jur ki wan jing jok ba crow ya pi un ai ba un gershan pi ki samla ha u Kristo yang joy slow red batching shisha sabu dry he uong de ban kapat yapi najing imba roha uto it ya kabalan ublay minta tu yang bante najing snow shit jing long away la pila ton ban kia da jing kuspai do wan sha u ga jing da tat ya pi un ai hakum kini kapor ba ngi em gini gisni ba menta ngi em preng jong gini gijing pangklam ngi I gijing khanglat haki benta baro jong gijing em jong ki priu ka ba kong san ngi I gijing shaptieng ngi I yaki jing do jing kremet jong ki priu ngi I gijing bom shngan jong ki priu but kane ka long gijing snow do jing kremen jong ki priu hakajing em gajong ki kat banang mi kisi ki por kam dan shu kajing snow shngan kam dan shu kata kajing snow shngan hakajing em gajong ki wat la ki dan hai la jong ki yeng ki samru henrei kum ki khun samla ki jong blai to ai ba ngin pai but bangin nge chong blai na kajing snow scam ai bangin long ki bashit ham ai ngin long ki ba tray shit ham ya ka kam gajong utrai met bat min siem upol haba ukran ya kinong Ephesus ngikin mau bawang tulong ki baklan ha utrai but tu keng no ya kata ke jingking atiar tu ke jong blai baro bapila
บันบะพิลาบะเพนย่อบันยังประชายากิบุยทับอุสัยตานตึงอินยรวายยากะจิไว้ปัดกะจึงรวายกะบิกิลามังกินเชียมนักกอดจึงรวายกะนับปาร์กะบะหันเรียวสปะไลผู้อาร์บัดเงินสะบดปัดดากะจึงรวายกะบะหันเรียวสปะไลผู้ไลยังจดมินตากะดูรอยกาลาสาวาจำนาเกเลงเศร้าดงกาวันชิงเปิดตาอย่างนี้ก็คนคีย์บอร์ดกะจิงดงบันเป็นดังกะจิงชายอูคริสเตียนเป็นเป่าชนะยังเป็นตาคนคีสำลาคริสตันลาจูร์กัดมาดูว่ากินรันราลากีอาเดียจิงดงกันใช้เดร์อุตรายกีปาดูดอนหาจันกาจิงยาเลกาดาแรมเบนตาหากาบอร์จงอุตุชาเนียหากาเลียงอุตรายอินเดมดาติงกายจิงจอบปากเราหางีอุนอายกุมกีบาคลันหาอุตรายเงินแยงคลันเชบเพียงบันตุรชาปราลากีจิงเอกีวันเงินเป็นเครยาลาดีลากีอาเทอร์เงินเก่งหาปอดวารอทรายางีอุนกรชานยังเป็นตาคนกีสัมลาคริสตันลาจูร์กัดมาดูวัดกินรันราลากีอาเดียจิงดมกันใช้กระเดร์อุตรายกีปาดูดอนหาจันกาจิงยาเลกาดังแรมเบนตาหากาบอร์จงอุตุชาเนียหากาเลียงอุตรายยังคลำดาติงกายจิงจบปากเราอย่างนี้อุนอายอินยาไปตั้งกะจึงรวายกะบะหันเรียวสปะไลผู้ไลอย่ารออย่าเปลยบอเปิดเทบูลาทากาน้ำจะกูเงินดังเป็นครากี่คนสวดคนรังลีจัดเป็นเรียวบาโรกาจูกาจิงอีกกี่ยาโยสกาพิกิสัมลาอุตรายุดาวากีกัมบาบาบาโรตูเทรกานิคาลมจิงขอดอุเบลเมดบาเมนซิมบานเป็นเอ็มวีเดกีบาบักชิตมบาดุกบาดเกรดูกีอุดบัมนันจิงเกอร์แมนชูกีบาชิมจิงจินจาร์ลานอดบาชิปายารับยากีดามันสโกพาสกาพิกิสัมลาอุตรายุดาวากีกัมบาพาบาโรตูเทรกานิ
Tang ya u Giêsu ha ka ban ai đây da med ban ban sim rung in tray ska piki sam la u try u dawa ki kamba pa ba ro tu tray kani ka long jing khot u blay bet ban men sim ban ben em ni da Ting la poitat chikbakut jong kani ka jingki ro bimba kani ka hymnal praise te kan shim ka benta kani ka por ban kerpat ipiki prasamlai ka bangin shim benta kani ka we ka jingwai ka balong ka jing khot kerpat ya ka jing ya lam ka jong utrai yangi kum ki khon samla ki batlat kanang bangin yo ya kata ka jing shai kanang bangin la bangin ai ru shiki wei pat bat kanang ba kata ka buram ka jong utrai ka ne junam ngin shim benta ya kani ka jingwai ka bakhat do ka mangila mangin sham na ka jingwai ka number ka ba henriu spa arpu pra tu ya lam yangi try ba bha ka jingwai ka henriu spa arpu pra tu ya lam tribe of ha yang ki khon samla ki nong po bala jo mat baswa ling ba jing te ba ro tang ha mi ai sno lam yang i shaburo trong me try linh ti ching ya trong i đắp chiếc siêu ba chur si try ba i cha me be dang i pa jing ba ba trim ki a jing dong yang i kata lam yang i shaburo trong me try on the jing tray la wan in your song but me try jing suk jing men in shen ruger high akari Bobernai, long mami ka jing shan, lam yang i shaburong trong me try. blame kerkhunam tak buram ka jong u amen Isko ban ai kublai sibun ya imes piba play lingdo bailala ban penya je ke program hane ke janmit ka him festival baloga wei jing ai mainstream yangi kum ki khon samla bat ya ka balang hi boro ko wei bawat pedeng jongani ki jing tenju bat ki jing atatin ki badon pedeng kani ke perthai ke bamenta henrei lingba jongani ke program kabang yu sngo hakini ke janmin pralong kabor ke bakrau yangi bangila banjeleng yele persya hakum kini ki por ke bagi jon ki jing tenju ke ba yangi khun ban riu besong hasla jongani ke perthai ngai ublei ungkur khu yi hagba indang la banyo kamat ke bakot ke bakhya badru ba indang la ban siamti ya ka kam ke jong u ba inang pen krau nag benta ban syakri u lingba ke jing ruai ublei nam ta ke bodang ujung u kublei sibun mentangin yo no pat saka special number
na imes bati markisun kumta nga kerpat yi subhaban sim ya kene kebenta. Kisamla kabalang kalong kerteng jang kajing rai. Ugat ba kisni giat kijing sniu ginang jelay kiba ap yang iki samla akad nu jing sngo shirkai gat shabangi pai tang kijing sngo pasuda kirong pong ba pin bernya kam tam ya ki samla jong ka balang ka shong haki kon samla balong smat bat ban kit kya o ka day ya pi anga ka balang kum no kan pinyar yang jan jong ka klem da pins kam ya ki snar jing ye jong ki samla shaper shaka thong samla tu nghen nhai be ring kat bat u jisu hai ki jing ya le kumu kap ten u ba pha on ya lam yangi on nai bor hai ki ski jing em jong yi gabalang kan yai penyar ya gospel jing it ublay daki samla bala pin scam hageleng sao dong pertay man la kasni ai ngin long ken ki sakhi daki kambat ki jing le tungin pen i shaper shakadat kathong samla tu ngin yai be ring kat bat u jisu haki jing ya le kumukap tenu ba bha on ya lam yangi on nai bor haki ski jing em jong yi shakadat kathong samla tu ngin yai be ring kat bat u jisu haki jing ya le kumukap tenu ba bha on ya lam yangi on nai bor haki ski jing em jong yi on nai bor haki ski jing em jong yi Ublain ka benta buram jang u amen. Ngej ublay la kurku yang i hakane ke janmit ling baju ne ke program ba ngej kem ba ublay una yalam ru yang i hakane ke por brasa baro banginang la banjai sakri yu hake jing im jung yu tungin penwai no ini jing sakri jung ublay tungin duai ngai ngu yang jing yalam ke jung me atrai ba ke jing do rekat ke jung me hak bangila atwa ben pendap ini ke program daga jing yalam ke start ke jangmi hoi wala ngim yo la atwa ba kum ki pai ba jong ke balang punya don lang kum ni ringi skema atwa mela pli kalat klenti baling ba jong ni ke channel ngela apat atwa ban pendap ini ke program bat baro ki kun semla kala punya sngo ya gini ke jing sakri ya ke janmi ngi skema atwa me dak ku ru yaki wei pi wei balak banyak sngo ni ke program badak bawai no tu ai jing ba jung bleu kpa na bom jukut ka jing ai jung khun halo lum kal bari lambat ke jing slok ke batyang ke batengan bat pensat bo jung musim khun tu ai bekini long lam rekat bat ngi ke long lam ru bat gitu barok ke bakot kerpa ke teng ke bakut ke jong mi melong rujuk menen mentah cerita bom jukut ru amen.